Te hangne ngi don i Kong Barli Akor Laitma, iba hikai hapoh Meghalaya Public School, bad i dei i nongthoh dur thoh dar, i nongsuh dur suh dar, iba triem bha, ba la slem bha ba i bat ïa kane ka kam, ba la leh shibun kiei kiei. Nga kwah ban wanrah ïa ka jingïakren bad i shaphang katto katne ki mat kiba sngewdonkam ban ïakren ban phalang sha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kong Barli Akor, kumno phi long? Nga biang bah. Te ha kane ka por nga kwah ban ïakren khyndiat shaphang kawei ka dur kaba phi la wanrah ha khmat jong ngi, phin batai khyndiat shaphang jong kane ka dur, kaei ka kyrteng jong ka bad kumno ka long. To, kane ka kam draw jong nga ne nga la sdang naduh por ba nga nang khynnah, ïa kaba nang ïaid ki snem ki te nga la nang kham pynjanai ïa la jong, nga la nang, nga kham ïaid shakhmat i tiar kiba pher bapher ki, te kum leh rong, te mynta nga la poi sa sha ki ksai. Kumta ter ter kin. Te ngan shu kren khyndiat halor kine ki dur ba nga leh. Sdang shuwa na une u watercolor. Kine ki rong kiba nga leh da ka um ki. Mo. Kine nga shu don jingsngewtynnat ba ngan draw, ba ngan ïoh ne, te nga sdang ine watercolor ruh naduh ki por ba nga leit skul. Te kane ka jingïaid lynti jong nga, te nga nang kham pynjanai, nga nang kham ïoh long da kaba peit nuksa ïa kiwei kiwei ki artist ruh kein. Te phin i ha kine ki dur jong nga ruh kiba nga draw ruh, phin i ba kine ki kam ruh ki la kham long detail, ki la kham long bniah. Te dei na ka jingpynlut por jong nga ha ki kein. Te ha kine, kawei na kine ka dur ka dei jong une u mushi ba nga ïoh na sha Mawsynram. Ïoh Mawsynram mo, kaba nga nang ïaid lynti nga shu, nga khyndiat ruh ka dei kaba ngan shon dur ruh nga don kawei ka, ka dei kawei ka jingsngewtynnat jong nga kein. Nga sngewtynnat ban shon ki briew lane ki jaka kiba nga leit kai kumto. Te nga i ine i mushi kein ba i shong ha kyndong ba i shu juti. Te nga pan jingbit na i ba ngan shon. Te ynda nga la dep shon kumto nga ïoh jingbit na i, nga shon, nga sa wan sha ïing kein, te nangto nga sa sdang draw i. Te nga pyndonkam da une watercolor lane ki rong kiba ngi pyndonkam da ka um. Phin i kane ka dur, kine, ine i bah kein kaba i dang shu juti, shu ïoh. Te sa kane kawei ka dur da watercolor hi kaba nga pyndonkam, i dei ine i khynnah iba shai wan die doh sha ïing jong ngi. Ine i khynnah i dei ine ki thaiñ Laitkyrhong. Nga itynnad ba i don i katu ka ïoh jinglong Khasi paka, te nang kup i te tap mo i jaiñ kyrshah. Ïoh kein, te nga pan ne ïoh nga pan jingbit ban shon, te long ba nga la shat ka khmat kein, la itynnad ita i jaiñ kyrshah i ïoh. Nga shon dur i te nangto nga sa sdang ban draw kein i, phin sa i ine ka dur jong nga ne. Nga draw i hangto. Te sa kane kawei ka dur pat, phin i ïa ine i nongdie ruh hadem. Ine i dei shi kmie shi khun i tharai ba katba nga dang ïaid kai shatei sha NEIGRIHMS. Nga ïohi ïa ki kein ba ki shong ki die ruh hadem hangto. Sang te nga shu ïoh shon dur khlak kumto kein ïa ki, nga por ba dang ïaid ka kali. Te nangto nga sdang draw ïa ki kein. Long kam bad ka ïoh jong ki rukom im jong ki briew ka shon de nga kumto. Nga ïoh shon dur kein ïa ki ha kato ka por, nga ïoh ban draw ïa ki ha kane ka ïoh kein. Te sa kawei ka kam pat kaba nga lam, kaba ngan pyni ïa phi ka kham pher na baroh ne, ka dei kaba nga pyndonkam da u ksai. Une u ksai ne long nga nang ïa ban shu jingsuh kein naduh mynshuwa. Tangba long ngam pat poi pyrkhat ba ngan lah ban pynjanai ïa une u ksai haduh kane kane. Ka dei ha ka por ba ka don kane ka COVID. Te ba ngi shah set lut ha ïing baroh. Te nga la ïoh pynlut por ba kein hangto kein. Te nga sdang ban suh ita i dur iba rit shuwa, iba rit ita i dur da u ksai, nga pyrshang te nga lap long nga shu ïahap kata ka rukom leh. Te na ita iba rit nga sdang ban leh kine ki dur ba heh. Te na kiba heh ba heh te nga sdang sa kine ki size ba la kham heh shuh shuh kein. Te na kine ki artylli ki dur kiba ngan, ba nga leh, kine ki ksai ngan pyni ïa phi iwei i bah ba nga shon shatei shapoh Kenmynsaw. Ine i bah ki dei ki, ka Kenmynsaw ka dei ka shnong kaba ki Khasi jong ngi ki triem ha kane ka thaiñ. Ki thaiñ da u siej, da u thri. Ha kata ka por ine i bah i dang sdang ban treikam. I nang dih smoke kein sha ban dih, i ïoh ka por mynstep. I dang shong, i dang shong da ka pajama. Em, ita iwei iba rit itu ne. Ine i ïoh te long i nang sdang ban dih smoke sha ban treikam, i nga ïoh ban shon ha kato ka por kein. Te nangto pat te nga sa leh i da uto u ksai. Te sa kane kawei ka dur pat kaba ine i bah hi ba shon dih smoke. Ine i dei na kita ki thaiñ Mawlynnong shatei. Kane jingshisha kane ka dur nga ïoh na i paralok. Namar ita ruh i dei nongshon dur. Nongshon dur. Oh, ki leit ba kine ki thaiñ nongkyndong kiba ïoh. Te ïoh ine i bah ba dih smoke te jingshisha lei nga kwah ban leh series kein. Long series kein kine da u ksai, kine nongdih smoke. Namar ym ju kham ïeit shuh ba u Khasi jong ngi. Kane ruh da u ksai? Oh, kane ruh da u ksai. Ym ju kham ïeit shuh ngi Khasi ba ngi long ngi ba ngin dih te smoke hyndai ne. Te mut kaei kaba pynlong ïa phi ba phin pyndonkam ïa kane ka dur? Kawei ka dei kato ka jinglong kine ki thaiñ nongkyndong te. Thaiñ nongkyndong. Kine ki briew ki jingim jong ki briew sha nongkyndong kaba khring. Te peit kine ki ïing ruh ki lyntang. I nang don i dpei. Kine briew ruh nang dih une smoke, nga tharai ngam phin ym ïeit shuh une smoke shane te. Kine te ki dei ki tyndong duma. Oh, tyndong duma. Ka don ka kyrteng kine ki. Bun ngi ngim tip shuh hi kyrteng. Ngim tip shuh, hooid. Te haba phi i kumne ïa kane ka dur pher bha na ka jingim jong ngi hangne ha sor mo. Hooid. Te kane ka dur ka khring kumno ïa ki briew? Balei ka shah ha ka jingmut jong phi long lait noh na kata ka jinglong nongkyndong, ka jinglong barim kiei kiei, kaei kaba kham donkam ba ngin sngewthuh na kane ka dur? Nga tharai long ha nga te kawei de ki tong la batai phi te khyndiat de. Hooid. Bad mynta ba dei u sumuk te ma ngi shane ngam tharai shuh ba ngin i. Hooid. I kine ki jingdih ïa u ke. Hooid. I wat u sumuk ïa u ngam tharai shuh ba ngi ki briew sha sor ngin dang dih. Hooid. Sumuk i. To, na ka lait na kata, kaei ka na ka jingtreikam ka jong phi phi da phi sngewpher ba ka dei da u ksai ne, phi sngewpher ba ki rong ne, phi sngewpher ban ju don ba leh ne, kumno ne? Em ka long kumne ka dem ba long ka ïar ba mo. Hooid. Namar ki medium kiba nga pyndonkam hangne ki bun ba, bun jait. Hooid. La ka jong. Hynrei ka jingsngewtynnat jong nga long personally ke, ka jingsngewtynnat jong nga nga shem ke pyrshang lut kiwei kiwei ki ïa u ne. Hooid. Tangba u nyngkong une u watercolor, ki color pencil kiba nga shait leh beit long sngewtynnat te. Hynrei hadien nang la leh pat sa une u ksai u la nang kham khring. Hooid. Kham khring te bad sa kawei ruh nang kham duna ïa ba kine, ïa ba ki briew kine leh kine ki. Hooid. Ïa u ki ksai te tangba kaba nga nang leh ne ki idea ruh ki la nang mih sa kaei ruh ki idea ruh ki nang ïoh shuh shuh ki ba ngan pynïar ïa kane ka rukom so. Hynrei ka jingsngewtynnat te nga sngewtynnat lut baroh. Sngewtynnat. Tangba ka shong ha ka mood jong nga mynshuwa. Don ki por nga kwah leh ruh tuwei, don ka por nga kwah leh ruh ksai, te nga kwah leh ruh ki color pencil. Te katno por ka shim ïa phi ban leh kata ka dur? Kane ka por, ïa kane ka dur ba nga ïoh mynta te ka shim 4 bnai. 4 bnai? Hooid, namar nga hikai skul ruh te ngam don por. Hooid. Te nda nga ïoh lad ïa une une por janmiet ruh ba nga shongkai, nga ïoh ban leh. Shiteng mynta hi. Hooid. Kane kawei ka dur ngi la sngewthuh ba ka long kumno. Sa kawei ka dur kaba ngi kwah ban ïakren ka long kine ki arngut shi kmie shi khun kiba ïadie. Hangtei hapoh NEIGRIHMS phi. Hooid. Lap ïa ki bad khring kata ka jingmut ban shon ïa ka dur ka jong ki ha kata ka dur kaban sah jingkynmaw. Hooid. Te sngewbha batai kaei kaba pynlong ïa phi ban leh kata. Jingshisha por nga ïa tu ngi i bun ki mo kaba nang ïa lynti hynrei kaei kaba pynkhring ïa nga ïa kine ki briew arngut ne ba ka long ba ka la thoh lut ka dur kyrman jong ki long bun ki briew la long ka jong ka long la ka jong ka jong ka jingkit la ka jong ka jong ka aïu mo ka jingbah khlieh jong ki long kaei kaba nga shon ba nga dei ine i khynnah kein. Hooid. Namar phin da peit kiwei kiwei khynnah te phin i ka jingpynkup samrkhie hynrei ine i khynnah ba kaei kaba shon nga dei por ba shong tu hajan i kmie ym don kata ka jinglong mynong. Phu samrkhie kum ka jinglong khynnah. Jingkmen. Ka jingkmen. Ka lah ban dei jingban ka jingduk lane. Ta ka mut kane ka dur ka kren ba ngin sngewthuh ïa ka jingdiaw. Jingdiaw. Hangne ha sor Shillong. Sor, hooid. Namar nang bun ki briew paidbah la ngi nang don ka jingjynjar ka jingeh mo. Hooid. Shu bun ka jingim. Hynrei kum ha ka jinglong khynnah te i dei ban i te dur samrkhie jingsngewtynnat jinglong khynnah. Hynrei kaba shon ba ïa nga ka dei ine i khynnah ba ngam ïohi te kata. Hooid. Kmie nang dei ruh hadem kumtu. Hooid. Ine i peit la ka jong jingmut jingpyrkhat la ka jong. Ka jingshem jong phi ta ka mut phin ai kyrteng kumno lada phin ai ïa kane ka dur? Nga lei nga ïoh jingshem nga ai Counsellor te nga shu ai nong. Kumno? Counsellor ka ktien phareng. Hooid. Ktien Khasi te nga ai Nongdie Ruh Hadem ne. Hooid. Te ka mut kane ka dur phi leh na ka bynta jong no? Kane ka dur nga leh, kam dei na ka bynta jong no, ka dei ba kaei ka jingsngew nga ba nga pyn kaei ka ba nga ïohi. Nga sngew ha mynsiem nga leh hangtu kein. Oh, sngewtynnat. Hooid, khnang ki briew kin da peit. Hooid. Long ka kren hangne. Ka kren, hooid. Hooid. Khublei shibun ïa katu ka jingbatai jong phi. Mynta ngin ïa leit sa kawei pat ka dur kaba donkam ba ngin sngewthuh, kawei ka liang kaba long pher ba dei da ka ksai 3D. Hooid. Sngewbha batai khyndiat shaphang katu kam jong phi kaba. Kumba nga la batai mynne ne nga ong une u ksai nga lap ki por Covid nga la mynshuwa ne ba. Nga la nang pyrshang mo. Te nga la pyrshang kiwei kiwei ki dur kiba shakhmat da u ksai ne. Te long kim don shuh kein ban nga. Te nga don kane ka dur ba nga shon ine i bah shatei sha ktien Mynsaw. Hooid. Te nga sdang ban suh ïa u ksai kein. Te kat nga ong ïa phi mynne kaba nga nang suh nang mih ki idea nang mih ki buit ki start kein. Ïa ba phi nang ïoh na kawei ka kam sha kawei ka kam. Te ine i bah ruh ka long kumta kein. Hooid. La nang sani la nang ïoh kein. Hooid. Te nga la nang ïoh shuh shuh ki idea kumno pynlong 3D ba ngan leh kein ïa ki bynta jong kane ka spong. Hooid. Une u color jong ka shirt jong ngi. Ryndang jong ka. Oh, u ryndang ïoh. Sopti, hooid. Oh, te nangta pat sa kane ka ti smoke ba u die. Hooid. Itu ruh nga la lah ban pynlong 3D kein. Oh. Te da kaba pyndonkam ïa ki ksai. Katu pat ka shim por ïa phi katno? Katu ka shim por ïa nga 2 bnai. Ka jingheh jong ka katno tharai katu? Nga kam thaw kitu nga. 1 phut, duna? Pal, pal. 1 phut, 1 phut shiteng. 1 phut shiteng. Te tu briew dei ba phi shon shuwa da ka camera? Nga leit kai sha ktien Mynsaw synteng. Hooid. Nga leit sah kai shatu kein. Kwah peit ïa ka rukom im ki briew shatu, ki shnong ki thaw kein. Nga leit nga shon bun ki dur te nga ïoh ïa ki bah. Ruh mynstep. Ruh ki nang ïa sdang mynne thaiñ jingthaiñ. Te Nalor kane, nga i ki kam jong phi kaba kham pher ka dei kato ba phi suh ha i sla. Oh. Kato ruh ka dei ka lieng, mo, phi ong? Oh, ki dei ki briew ha shnong pdeng. Ha shnong pdeng. Oh. Sngewbha ïathuh khyndiat kaei kaba pynlong ïa phi ba phin leh kumto. Nga sngewtynnat long ban shang kawei ka jingsngewtynnat, sa kawei ka jingsngewtynnat jong nga ong ïa phi ka dei ka jingshon dur dei. Oh. Nga shah rai ni kamera kumto kein kat ba lynti nga leit sha kine ki thaiñ nongkyndong. Nga leit na kawei ka shnong teng teng nga i tu ki kam kiba ki briew ki leh. Ni nu jingsngewtynnat jong ki briew ki leh kumba nga ong ïa phi na ken mynsaw. Ngi tip ba ka ken mynsaw dei ka jaka ba ki thaiñ ki mih ki tiar thaiñ nangta ba bun ba. Te nga leit shnong pdeng te shnong pdeng phi la tip ka wah sha mo. Shnong pdeng kato ki briew ki sngewtynnat ban ïa kieng lieng ïa. Ayo ban kem ïa ki briew ki kieng lieng ki tu ki maji ki kieng lieng. Tang phi la shon da ka dur. Kumno pat de phi pynwan ha u sla ha kato ka jaiñ? Une u sla ruh dang shane nga la ong ba nga sngewtynnat nyngkong nga shu draw ha ki sla. Te dien dien ka wan kata ka buit ïa nga, ong bli ngam pyrshang da u sa. Te nga don kine ki sla kiba nga la buh lypa. Te nga pyrshang kan jem ba ïa kti kan. Pyrshang ki sa rlong ïa ki dur kan ïa nga ba ngan sum tu. Ta kitu ki sla phi buh hapoh ka frame. Oh, kitu ki sla nga la tam shuwa na poh aïu ne na ki jaka khlaw jaka aïu. Nga wanrah ïa nga pynkhuid shuwa ïa ki. Te nga da pynkhuid ne nga sa buh ïa ki. Ki kot. Te mut ki put ruh lei lei hapoh tu ka jaiñ. La ne beit ha tu ka dur. Namar ba ynda la dep nangtu nga da la dep pynkhuid la dep buh ïa ki ha kot tu ynda la kham katto katne nga sa sei te nga da la dep ïa ki kam nga sa leh da ka glue kan. Ka nang kin ym ïap shuh kan. Te ka nang kin ym, ka nang ba frame sa nang ki, te nga sa frame sa. Kato pat katno por ka shim ïa phi? Ito te kim por ar sngi lai sngi. Ar sngi lai sngi. Te khublei shibun ïa kato ka jingbatai jong phi ïa katto katne tylli ki dur jong phi. Te mynta ngin poi sha ka jingïakren kaba kham long kyllum ba lah ban ong kumne. Kumno phi sngew shaphang jong ka jingroi jong kane ka kam thoh dur thoh dar bad ka kam pynisap hangne hapoh Ri Khasi ka jong ngi? Kaei kaba phi la ïohi ha kine ki snem kiba dang khyndiat? Kum ka jingïaid lynti jong kane ka kam ne ban, nga hoi mynta ngi la nang kham bun ki lad ki lynti kiba ngi ki artist lane ki nongpynïaid dur ngi la ïoh ban pyni ki sap ki phong da kaba ki ka sorkar ka la organize kine ki kynja festival kumba jong noh kine ki Autumn Festival ki don katu ka Winter Tales kiba ki ai lad ïa kine ki artist ba ngin expose. Tangba katu ka dang long tang kaba khyndiat kan. Hynrei nga ban ïa nujor ba kiwei kiwei ki state te nga tharai kane ka Meghalaya jong ngi kane ka ïa jong ngi ngi nang duna palat kata ka jingïarap na ka sorkar te ngi pat don sha kata ka exposure ban da long kumba long kiwei kiwei kan. Ngi donkam ngi ki nongpynïaid dur lane ki artist kan ka space kumba jong noh ki gallery. Ynda leit sha kiwei ki jaka pyni ba kine kiwei ki artist kiwei ki state ani ki ïoh exposure da exposure ba namar ba ka sorkar ka ïa jong ki ka plie lad kine ki. Ki lah ban pynlong ki exhibition, ki don ki gallery jong ki, kine ki artist ki lah ban leit ïa kan ban pyni ki sap ki phong jong ki. Hynrei hangne ïa jong ngi nga i ba ka nang kham duna te. Te ka mut ngan kylli kawei. Kine ki nongthoh dur thoh dar hangne hapoh Ri Khasi jong ngi ki leh ïa ka na ka bynta ka jingsngewbha ïa lade ne, na ka bynta ka pisa ne, na ka bynta kaei ki leh ïa kine ki kam jong ki? Na ka jingshem jong nga te nga ïa la jong nga leh na bynta ka jingsngewbha la jong, jingsngewtynnat jong la jong kan. Ban nga sngewtynnat ban pynlut por ïa kine ki kam da la na kane ka kam hikai jong nga, nga sngewtynnat ban shong ka dei ba kaba lah ban pynhun ba kaba nga lah ba ngan pynlut ïa ka por jong nga dei ruh. Te phi shem ïa kiwei kiwei ruh bun kiba long kumta? Ïa kiwei te ngam tip mo hynrei nga batai katkum ka jingsngew jong la jong. Ïa kiwei ruh ki lah ban long kumba long ma nga mo. Ïa ki tang ba long nga ngan batai na ka personal ïa jong nga. Mut phi don pat da ka kynhun kaba ïarap ïa phi? Em, ngam don kynhun. Phi leh marwei. Bun ki artist ki long tai. Long ka bha ba leh marwei ba leh ka. Bad kano kano ka kynhun namar kane ka kam ka long kaba jylliew ma. Jylliew, hooid. Kaba ngi donkam ngin shong marwei. Ngi pynlut ka por, ngi pynlut ki jingmut jingpyrkhat long. Kata kan. Te ngan leit kham bniah khyndiat ïa kine ki, haba nga peit ïa kine ki dur ki jong phi nga i ba bun kine ki briew ki dei kiba wan na ka kyrdan kaba dei ki nongtrei nongktah. Kam dei na ki nongsor ne ki dei kita ki briew kiba khraw. Ki dei ki nongtrei nongktah. Te phi, kaei ba pynlong ïa phi ba phin pynbun ïa ka jingithuh jong phi ïa kine ki kynja dur? Kawei ka long ba, kawei ba nga shim nga ne ka dei na kane ka culture jong ngi u Khasi ka mynshuwa. Kine bun na ki dur jong nga ki long na kine ki u, ïa kan. Nga kwah pyni ba ka pyrthei long ym dei tang hangne. Ka pyrthei baroh kawei ba kin tip ïa kata ka jaitbynriew culture Khasi jong ngi kan. Ka rukom im jong ki briew. Ka culture ho, nga jingkylli jong nga pat da ka long ba ka wan kata ka rukom thoh dur jong phi da kane ïa ki briew kiba hap ka ong noh da ka phareng ka working class. Te balei ka shad ha ka jingmut jong phi kata? Mynshuwa noh ïa la jong ngi hap kata ka ïohi mo ba ngi ïa ïohi. Te nga kham ban shuh shuh don kita ki briew kiba kham pher ta ka rukom trei mo. Kham ïoh. Te ngam tip ka dei ka kham duna ka jingïoh. Oh, ka jingïoh. Mynshuwa noh mo. Kham kiba hap. Te lehse kata ka dei ka jingsngew jong ngi babun. Kaba ngi ju ïohi ba bun na ngi ngi hap hapoh kata ka kyrdan kaba kham duk. Bad ka ri Khasi jong ngi ka dang hap ha kane ka kyrdan, ym pat long ban kyntiew ïa ka sha kaei kaei kaba phalang spah ong noh mo. Te kaba shai ha kane ki dur jong phi ka sngew ka phalang ïa kata ha nga ka. Kaba nga peit te da ka jingbatai jong phi kumta re ka nang shai shuh shuh. Te ha kaba ong noh ban pynkut noh ïa kane ka jingkren jong ngi kaba dang nyngkong. Te kaei ka jingsngew jong phi kaba phin lah lane phi kwah ban ai sha ka imlang sahlang kaba ïadei bad kane ka kam ka jong phi, ba kin roi lane ba kan kyntiew ïa ka imlang ka sahlang? Nga katkum ka jingshem jong nga ne nga shem ba nga peit u Khasi jong ngi em. Nga phin da peit na ta ka liang u bun ba la ki sap, na la ki jong ki sap. Mynshuwa noh ngi don na la ki jong ki sap te ki la ïoh te ba kawei ruh ka shong, hooid U Blei u la ai kyrpang ïa ngi ta ka sap ruh ba kawei ruh ka shong ka jingtrei shitom jong ngi kein. Bad da kaba ngi trei shitom kumne da ngi ïai minot. Katu ka lah ban pyndang kiew shaphrang kein. Long na sngap ita ki jingeh kaba ïoh hynrei minot. Thap ita i kam jong phi, phi pynlut jingmut jingpyrkhat na itu i pynlut jingmut jingpyrkhat itu na i. Katu kan ïalam ïa phi sha ta ka kliar kein jong ka jingïoh. Namar i jingtrei shitom nang hynrei namar da phi pyrkhat tang kita ki jingeh lane ki jingbym ïoh. Kam sngewbha myntoi ba. Hynrei phi buh itu sha la ka jong phi ïa ini kam ba phi ïa ïa kano kano ka sap kaba phi U Blei u la ai kyrpang ïa phi ba kaba phi ïa dei. Ata lai phi kot ïa jingta ka ïoh. Te kumban pynkut ngan ong kumne. Phi ma ha ki spah snem kiba mynshuwa ki 16, spah snem 16 17. Kane ka Renaissance ka sdang ha Italy da ki dur ki dar. Te katu ka pynkylla ïa ka jingmut jong ki briew ban im, ban pynkylla ïa ka imlang sahlang pyrkhat thymmai. Ban pynkhie im biang ka Renaissance. Te ka don ne em ka jingkyrmen jong phi ïa kane ka jaitbynriew jong ngi ruh ba kan lyngba kine ki dur ki dar kiba wanrah kine ki nongthoh dur thoh dar kiba bun kan pynkhie im thymmai. Mynta bun ki briew ki pyrkhat tang shaphang ki politics, ki election bad kim pyrkhat ïa kaei kaba ki ïohi man ka sngi. Te ka don ne em ka jingkyrmen jong phi? Ïa nga na nga te nga kyrmen beit ngan don ïa phi kata ka jingpynkylla ïa phi mo. Te sngewtynnat kane ka jingkren jong ngi, ïa ngan ym shim shuh ïa ka por jong phi. Khublei shibun haduh ka jingkynduh biang.